Hakajing sisa kinong rep kilong kum tau bot lom mo. Hoy. Nama ladangi don ka pisang ilaban don ka ksier ndrei lada klem don ka rep ka bam. Mentoy ayu kita baro. Kadai. Te hakajing sisa ladai ban sim kia ba. Baka rep karyang gadai ban yaj ba. Hagini gisini ya kendo mo ken jonga. Ya tu yong bahapala rep kitu gijur ki breu ki la rep tu jur la bah la dei bakpor ban ledi hanrei la ra khenya ka bai kali wanra na sinong sha silong bandi katam pan ka bai kali ban ya ka bai ban ya tu jur badi kum tu tin men to yu la subret no la supot ka yalum tekat no kilen nyar kinong rep kono gi jenjar klem rep rumlong rep rumlong kano gajing jenjat ti don ki kini ki baru spa ki bala do chong ka spa ki bala don pisat ki tip seno kito rekat no gajing ut ke jing lenyar ki bre ti kala dei ka por sisa ngalaban ong sasin ngan kham kren hak ba dei bat kinong sisa balai ko kalong kumne kuma long mo paston ne piong ba balai kalong kumne namari la dep thit la dep syatit itu karkayang lah manung bu dah kata. La dep tit lut maki ya ki kita ki nong susar. La dep ai pisa. Te kumno kin nut chu ban ya kren bakayeu penhe ya kador kumno kin ya kren chu ya kador kamon. Habala dep tit. La dep di la dep tit. Haba tebot. Te kumta ki pany ba sai sin ngau. Baladang ngim don gajing start menta kemot kan wanra biang gajing jenjar ka bakhrau Hoy. tenak ta kadau kala dei kapor namar kani ka ktin jong blai pi balengi saisin ngaban balengi bu iginong sinsar balengi don kam iginong sinsar kinong sinsar ka dei kham tam na ka banta ki to ki briu bajenjar ki riu kan thei ki bad kup siliang sem siliang bong mo ki bajenjar kum kita hi ke nyidon kam ban yarap yeki tenrei haga jaka ban yarap yeki la sim no pan man long no nginong gum no la long ba kijit ya kasnam sundon ti keni kalong kai ka ba shirkhei hadu kata kata tela dangim long ki ba husier ki ba start hagini gi singi kan wanra susu i ga jing ka ba khrau i ga ri ber ga judgment riu